Kajing thui kalong ba ki kena ki ba puli college kindon ya ka juga buat suatu lah ni ka standard. Ya kata ka degree lah ni ka subject ba ki puli. Ti kini kedai kajing le ka ba piang. Ti mangiru ki students ki jongi ki college ki jongi ki dai ban ai ka awareness but ka guidance ka ba piang. Nadi ki college. Kuma ini kisnam ka bala dab ba ka siwan hagdak kumto. Wat mangihang ni ro ngimdap ong bangin pentri kam no mador lai menta ki college baru khat kino ikai baru khat la teb bagi khna ki habani le ya CVT ti ngide ban chlore ki khnang baga jing puli joki kan long ka berang kat bor bat ki wei pat ki samla puli ki wei penta jokri india bat wat hak perthairo to ti kasui ti CUET kalong ka badan kam mangika nehuru ni haban rekam ya kata but ki colleges ki ba affiliate bat kan nehu let's say kin haban shimbi ki candidates ki ba pass CUET ndai ya kata ru ngimpat ai ka instruction ka ba tikna na kamanta kini ki admission ki ban sawan ndai kumba kalong hakini ki snam ki balada mensiam senam ro wat hangni ki departments ki bahapo ka university ro dan ki departments ki ba kitu ki ba pas CVT kimdap ki seats ki dampon ti ka university ka sha kitu ki departments ba ki pendap da ki candidates ki ba dan CVT ti khamtam ki colleges ti ongno ki college ki ba hanong kendong ti kin buat kin dunai ki ba nashabar ongno bakin lej buat admission haki college kum ki badan haki block headquarter ki civil subdivision headquarter la Newara district headquarter ro la bandan buat haki college ki ba Shillong ro ba umla ban pendap dia ka seat tang dak itu ki lapas CUET ti hak senam ke balada nisha yegitu ki colleges bakin penrung lagi kena lagi pemilih CUET ro kasyong haki hak jing lai do jongki ban pet ya ka merit jongki marks ki jongki ti wat mentaro ngatrai kata ka kalat ngimpat rai ndrei kata kalat kadai ban peteng